I paidbah, nga la ong ïa phi ba ka agenda, ka mat ban ïakren ka dei shaphang ka District Council. Ngi sngewnguh ïa u Pandit Jawaharlal Nehru, Doctor Ambedkar, Gopinath Bordoloi, Pastor J J M Nichols Roy. Ha ka por ba ïakren, kiei ki lad, kiei ki lynti ban ïada kyrpang ïa ki paid Riewlum Khasi kiba rit paid shi troh. Kaba sngewtynnat ka long ba ki nongïalam Congress Party ki ong em, ai beit da ka Article 244, clause 2, ban ïada ïa ki paid Riewlum Khasi bad kiwei kiwei ki paid Riewlum na ka jingshah tyllep, na ka jingjah noh ha kane ka pyrthei ba India. Ym dei tang kata, nalor ka Article 244(2), ki ai sa ka khyrnit kaba hynriew, ka Sixth Schedule, kaba baroh ngi ong ngi tip ha baroh. Ba kane ka Sixth Schedule, ha ka paragraph kaba lai, la kren shai bha ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka jong ngi. Ha ka paragraph 3B, la kren shai ba ki forest, ki thaw ki btap, ki dei ki jong ngi. Ha ka paragraph 3C, ka um ka wah ka dei ka jong ngi. Ha ka paragraph D bad E, la kren shai ba ki shnong ki thaw, ki it ki hima, ki dei ki jong ngi. Ha ka jingïadei bad ka paragraph 3H, ka hiar pateng, ka ïoh pateng, ka long pateng, la ai ha ngi. Ym dei tang kata, ka shongkha shongman la ai ha ka 3J ïa ngi. Ym dei tang kata, ki riti ki dustur, ka ktien ka thylliej, ka shad ka kmen, ka rwai ka siaw, la ai ha ka 3J. Ngi sngewkmen ba ngi don ïa ka Congress ha ka por jong u Pandit Jawaharlal Nehru, ba ki la ai ïa ngi ïa kane ka khyrnit bynriew kaba shngaiñ ïa ngi. Haduh mynta dang neh ka long trai khyndew trai shyiap, dei namar ka don ka Sixth Schedule. Haduh mynta dang neh ka shnong ka thaw, ka raid ka shnat, ka it ka hima, ba don ka Sixth Schedule. Ani ki nongshong shnong Raid Mawbuh, ka dang don kane nga tharai, la shu ha, la long khyndew sorkari. Kiba shong ha Raid Ïapngar, ha kiwei kiwei ki raid, la dang don kane ka kot kaban ïada. Shaei ngin poi ki paralok? Sngewnguh ïa ka Congress Party ka jong ngi. Ki um ki wah, shnong ki thaw, ki it ki hima, baroh ter ter. Oh, ka kur ka jait, la dang dei na kane, la jah ka kur ka jait jong ngi. Ki paralok, na kata ka daw ngi hap ban sngewnguh ba ngi don ïa ki nongïalam jong ka Congress Party kiba sngewthuh ïa ka khia ka shon, ïa ka jingeh jong ki briew jong ngi. Dang mynta ine ki 18 tarik ngi lum ïa ka dorbar bah hangtei hapoh Polo ban ïathuh paidbah ïa ki aiñ kiba ngi ïa pynkup por kyrpang ïa ka dorbar shnong, ïa ka dorbar dong, ïa ka seng kynthei bad ïa ka seng samla lyngba kata ka aiñ kaba ngi ong ka Khasi Hills Autonomous District Council Administration of Elaka Amendment Act 2023. La pynkup bor ïa ki. Baroh shi katta te long seng samla keiñ shnong. Da poi ha ka aiñ ong hangno la thoh. Ym don jingthoh ei ei ruh em ha ka kot aiñ. O seng kynthei kein ïa trei bha trei miat. O ïa peit miet peit ïong ban ïa da ïa ki jingsniew ha shnong ha thaw. Da kylli ki bor jong ka aiñ ha kano ka kot la thoh. Ym don. Seng samla. O dorbar shnong ki ïa rai dorbar. Da kylli rangbah shnong phi rai dorbar ha ka aiñ kano, ym don. Mynta la pynkup bor ïa ki. Nga long deputy CM ha tu ka por. Phi sngewthuh hi. Ba lada ngam long aggressive, ngan kham long, lada ngam kham long state khyndiat, la jan miss. Ym dei tang kata. Ki dorbar kur la ithuh da ka aiñ. Lyngba kata ka aiñ kaba ngi ong ka Khasi Hills Autonomous District Council Social Custom of Lineage Amendment Act 2023. Mynta haba rai dorbar kur, peit ho, hap ïa burom. Namar ba la rai da ka aiñ. U rangbah kur la rai da ka aiñ. Ka dorbar kur la rai da ka aiñ. Mynta kane ka dang don ka jingud jong ki para nongshong shnong khamtam ki thaiñ Nongpoh ba kam rung ka Shaw Bhoi ha ka kyndon aiñ jong ka District Council. Nga kynmaw i Kong Rona bad kiwei kiwei ki MDC ha ki por ki la leng ai pisa. Namar ka Shaw Bhoi kam rung ha ka Khasi Social Custom of Lineage Act. Nga tharai phi tip bha kaei ka Shaw Bhoi. Shaw Bhoi ka mut kano kano ka duh ïing. Uwei na ki khun shynrang un leit shim kurim, shaw kurim da kano kano ka bym dei ka Khasi. Bad kan bteng ïa ka jait jong kato ka longïing. Khnang ba ka jait kan ym duh jait. Ngi sngewtynnat ba ha kane ka amendment 2023 la pynrung ïa ka Shaw Bhoi ruh. Bad nangne shakhmat ha Ri Bhoi District, kino kino ki longïing kiba don tang para shynrang ban lait ka duh ïing, ki lah ban shaw kurim da kano kano ka bym dei ka Khasi ruh ban bteng ïa ka jait. Ki paralok ban jied nongmihkhmat sha ka District Council da ïa husiar bha. Nga sngewtynnat u ong uwei u rangbah minister, hama lada ïoh nongmihkhmat u bym sngewthuh ha District Council ban ïa ha Assembly. Ha Assembly te ïa shna hospital, ïa shna surok. Ha District Council ïa shna aiñ ïa kiei, ka long kñi ka long kpa, ka ïoh pateng ka hiar pateng, ka khyndew ka shyiap. Lada bakla tiak khyndiat, poi shano? Ngin poi sha khlaw. Ta ka daw nga ong ïa phi ba ka District Council ka donkam ïa ki rangbah nongïalam kiba sngewthuh bha ha ka jingïadei bad ki aiñ ki kanun.